Hagan egi Ukrish Bakhuid, in Dubai, Nagabinda, Ka Jing Tap Kat South Name Jonga Jingato, Shonkarim, John Afra John Simeon, but Gerald F. Karkra, but Duairu Nagabindaga Jinja Time in Sion John Savari Apenia, Mikhail Linkoy, David Linkoy, Dusty Apenia, but Star Linkoy, George Shining Linkoy. Monsieur Nabar Life Spa Life Country. Life Spa Life Country. Shaduan trying killing God Badu. Shaduan trying killing God Badu. Tajing Bakhuid Badu. Kohiman ko para tongin buya ke jing tumu chongi bara hau jisu da ke jing riuble ngi skem ya ka bangi pan kanang urlong ha ke jingim chongi lemba ka jing kine Bakhuid jongo Chris ngi duairu naga binda ka Bible convention ha ke nega sngi sai jain pat baro ke ba don jing tumu ban man shimenda ha ke nega Bible convention ngi duai naga binda bar ke jim ben kre baro ke ba ya trilang naga binda ka jing chop jonga nega Bible convention Giduai nagabinda ki bapang ki bashitam bad baharo ki brio ki badan hapadeng ki jing jar bun jai ha kerteng upa bado kon bado men sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi Jesus Christ bad ka jingi jongo blay lem bad ka jingya sulak jongo men sim Bakhuid kindon ring ka bat pi barra Ringkar bat piru. Ko himen ko para to ngin sangesh port ban ko slai halaga donu jungi bat nagabinda ki pop baro ki ba ngidale haga jingim jungi nginang pan map nagabinda ki port ngila kentai e ka jing kot ka jungo blai ban kala ka bamut ban rung haga jinglong kuid nagabinda baro ki jing sarong jungi jing lesting jungi tongin pan map Tera Jesu map yengi side kud yengi nabaro ki pop ki bang hilale nga plang how play badon bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e dage jim parkhat dage tin dage kam dage jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakraw e janga namar kata nga karpad ye kamaria Bakhuid Kawayasa kati soti ya kiangel bat kiri koi bad ya pi ko himen ko para benduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor bar unis sene yangi badandala map iki pop jongi unyalam yangi shaka jingi bam jikut Amen. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Cristo ma go Cristo ra go long benim jongi benim yangi. Try can rat go play is yangi. Try can rat go play is yangi. Cristo ma go Cristo ram go nom benim jongi benim yangi. to ngin nia duwai ni duwai nagabinda ki jingdamu jungi shimet baropi shimenda ha ke negamas Bakhuid ha ke jinge duwai bau jisu un karko yepi un perlang yepi ke belait luid
un pen krai ka do nuot ka ben siam jumpi duai na ka benda ki ba pang ki ba shitam trang na do ka do nuot ba ka bor Jesu nam van hiar halo jumpi koble ba don bor ba ro ba isne uba da ka jingyais bun jamehi kiringe jame kila ban terwa hame yaga jing shakri kabade but kabadon buram to ai ngi karpad yame bangin mare pen khloi kalam jingtut shakata kaba melakula dautrai jungyu Jesu Christ kun jame uba im batsen sha renkat badme haga jingalong kawe jungamen sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pula na kistiu jong Paulus Bakhuid cek stan ha Filipi. Ko para to don ya kena kajing mut ha pedeng jong pi. Kabala don ru ha Christ Jesu. Uba ula don kajing long blai. Shamla nyeu ba kajing yar kat bar ublai. Kalong ka ka ba en kop sarong. Penban ula pen sudaya lade. Da ka ba shim ya kadur jong umrau. Balakha ha kadur kibriu. Bad ba ula don ha ka jinglong briu. Ula pen rit ya lade. Da ka ba kongu hadu ka jing yap. Ka jing yap halor ka ding pnaken. Na ka ne ka daw. Ublay ula kentiu ya u. Bad ula ai ha u ka kerteng. Kaba halor ki kerteng baro. Baha ka kerteng u Jesu ka khotsu baro kan dem krup. Ka jong ki ba habneng, ka jong ki ba ha ka khendau. Bat ka jong ki ba hapo ka khendau. Bat man u thelit un pla. Ba u Jesu Christ ulong uturai. Ha ka burom u blay ukpa. Kaktin jong uturai. Isongo yau blay. Sam Al-Quar nomor Druspa kendai pundriu. Druspa kendai pundriu. Unang sen syajat priu baro
Hallelujah. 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 Kawan singa pibaro kiba sitambat kiba kia jingki. Bat ngangan ai jing jataja pi ong utrai. Hallelujah. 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 Utrai undon rengka bat pim. Ringka bat piru. Kajimpuli naga gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame kutrai. Uwe na kitu kibash ya shombam badu Jesu ula ong hau. Sukuta uben shombam haga hima uble. U Jesu pat ula ong hau. Shisin uwe ubriu ula pelong ka jingawai kabakarau. Badula ver buongud. Yanda la poi ka por jingawai ula pa yalawu shakri ban ong yakitu kibala shakot sngoba. Ale la dep kre baro. Henry baro kilastang ban krenda. Ubaningkong ula ong hauta ushakri ngalatit kalengka. Bad ngade ban late paid yaka. Sngoba map yanga. Uwe pat ula ong ngalatit sa juwar ki masid lur. Bad minda ngan late persyang eki. Sngoba map yenga. Sa uwe pat ula ong ngala poika poiman te kumda ngam light banwan. Kumda ushakri ula late pai badula yatu yakane barro hawken ra jongu. Ti ha ka jimbetar uta utraying ula ong how u shakri jongu ki late bran shagilindi ba bad kilindi rit jonga nomba bad wan ialam iki baduk batoy bad ki dekut keti dekut kejat bad ki matla matpe bad ki dekok ki dekia utau shakri ula ong kokenrat lale komba pelak hukum henre dang don jaka te ukenrat ula ong hau shakri ki late shaki surok ba bad kilindi sanyu bad penbori gibriu banwan rom kenamba kaying jonga kandap smam ngan ong happy enam don uwe na kitu gibriu kibala shakot uban mat yaga jingawai jonga. Ka gospel jong utrai Kajing yaro ia me ku Chris. ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ baro mangi nginge ngi duwai bad ngiyait badu Chris tang kawe ka jingdumu hapo chongi tang nagabenta kabane ban shombam badutrai habane kane kade ka jingdumu janga jingim kristan ban shombam badutrai habane ngila kirlalong ki kristan ngila pediang ya ujisu bad ngingeit ha ujisu Barhangni ngiyus ngo haba uni uburiu keren sukita ki buriu basyongbam habeneng uji so penshayawu. Katkum ke jingong jong uni uburiu baru ki buriu kinyo syongbam habeneng padu uji so penshayawu. Jisuang warlada baru ki buriu ki trang ban poi shabeneng baru kimla ban poi lada kim don ka jinglong ujisu hapojangki badai naga daga daw ujisu om syapang kane ke jing kawai
ka jingkawai kalong ka jingai lahat yang iway pa iway bandon badu Chris lemba ka jingkawai let's say don gi nom to Bakhuid ki ong ba ka jingkawai ka kadeu hangne kalong ka Eucharist Bakhuid ka jimbam ya ka do ba ka jingdi ya ka snam jongu Chris kumpau Jesu ong ha ka gospel jongu ya anis Henry Jesu ong lada pimbam ya ka do jonga but pimdi ya ka snam jonga pinumiorum shaka hima uble shaka jingimbam jikut te halor kane ka pang don gi nong batai she pang kane ka jingdo Bakhuid ki ong kane Jesu kran she pang ki Eucharist Bakhuid lada u Jesu kot ianga iapi shaka ne ki Eucharist Bakhuid but kumjurung ilaban tip u Jesu ula wanhia shaka ne ka perte banlong Eucharist Bakhuid namar kumno ukalalang ke Eucharist Bakhuid haba ula shayap halor ke dembana ula penpura ya ke jingtarwa jangu banlong ke Eucharist Bakhuid yangi ta kaba mod ke jingtrang janga donud Jesu Christ kalong ba manga bad mapi ngin kalalong shi binda ba ke Eucharist Bakhuid Henry hangni Jesu bu hakama jangi kawe ka jimma kaba bon ki buryu ki yakando but ki bon ki jingle jong bon ngut ki briu kata kalong ke jingle sting but ke jingken sting but ke jing buteng jong ki ban yop pediang eu Jesu ha ke Eucharist Bakhuid naga ta dau Jesu kran chapang lai jait ki briu bala shakot shaver naga benda ke jingkawai henre kila kentai namar bon ki dau lese kimpat don ke jingshem bang haki ban pidiang ya kata ka jingkot lese kimpat don ka jingsautu ba pura ha po jongki but light no kane ka jingkawai ka ba Jesu terwa kimla ban pinjanai ki kam jongki pinpan kila pin koridor ne kila ken koridor ki kam ka ba ki deben pindep ban ya ka jingkawai ka ba utrai ula kot yaki kila om ngim laporshu namar ngi bon kam palad kumbale bon gi kristan hagane ga juk kaba menda kaba u blai u kot yangi haba u Jesu kot yangi ngi ong kini ki kam ngim padep kumno pat ngin wan nagabinda ga jingawai te nagabinda jonki ki kam ki bakile kilong kam koridor ban ya ka jingawai kaba utrai utarwa haki kane kalang ke jimba kala bon ki briu namar bale kim pat snavutu kalam kane ke jinkawai kimla ban le kita ki kam kalam kane ke jinkawai kam mindoi bandon ki ingasem kalam kane ke jinkawai kam mindoi ban shonglok henry bon ki briu ki le mar kompong minda bon ki briu ki jid ban shonglok kalam sacrament te ki kentai ha ka ju ka por e ka jingkawai kumbale yakini ki briu ha ka gospel menta kaski uwe ula ong nga dang shudep shongka shongman te ngamla ban wanshu te kane ka lang ka ju naga binda bon ki kon samla menta bon ki kon samla ke bashirhem haba ki yakando ki paralo ki samla ki drai ban shonglok but ki ong ka ju ka por watlada kim ong ro ngi ngimla wanshu namar ngi dang shudep shonglok ngila dang shudep shongka shongman te namar ba ngila shongka shongman minta ngis ngautu ngim patlong ki babit dor ban wansha ka jingkawai kane kade ka jimma kaba bon ki kon jongi kingat but haka ju ka por don ru ki ve ki ong ngi don gi masi lur ngi de ban pershang iki te lada ki kwa ban pershang ne ki don lada ki don kam ye ka bor but ka sab ban pershang ye ki masilur ki don kam ban van shua ye ka jingawai haga ju ka dur ye ki lingka baro pi don kam kane ka bor ban le ki ne ki kam henry ngi pat ngi pershang ban le ki ne ki kam da ka bakya na ka jingawai kane kalong ka jimma ka ba bon ki kristan ki ai lempa nanda ublay ulele kumno utray ulele kumno ula kentait no kito ki briu shisin ko himmen ko para da ka jimbi jongi ngi kentait ya ka Eucharist Bakhuid but ka jingtar wa jongo ble bandon badu ha ka jingawai jongo
un sakintait iyangiru. Kelam ka jinglong jongu Jisu, kelam ka bor jongu Jisu, kelam ka jingir jongu Jisu, kelam ka jingker ku jongu Jisu, ladang ngi persang ban tre kino ki kam ngi tre ban ngi im haka jimma. Naga daw utrai ulang kumno kile shakiyo. God, but where ye kibriyu badko kimba matla kiba im hapadeng ki jimma babon jai kiba duko kata kamod kini kibriyu kimpat biang shisha bandon lang badu utrai henre utrai udang ai haki kata kabor omde mangi ngidon kabor bon nak pedeng jongi ka jimma kalong ni pelong uble yalade bon nak pedeng jongi ni kindiu burom yalade daka jingshisha uble ude ben kindiu burom ban sautu yakane ngilaban peit naka shiti jongu Paulus pakusha Filipi kabangila puson menda kakaren gumno ujisu ula pensuda yalade ula penrit yalade ula kelalong merahau badula kongo ya ubele banyo bornawu kane ka jinglong kadona habon ki kristan menda ngimju pinsuda yalade ngimju penrit yalade ngimju pilom raw yalade nakabenda ukris ngimju kongo yalade ngimju sha yakeke barakaba utrayu terwa hangi ladang ngim tre banyai lemba kaneka longa jinglong jongu kris nginum la banyo burom henre bon ki bruyu pat ki kinti burom yalade kaktinu ble ka ong haba ujisu lelekum ne uble wala kinti burom yaw ko himmen ko para ngidon kam ban sauto shai kada ngimla banra yalade shajorom henre uble ude ban yarap ingi dak jinga jongu ban rasha joron ude ubule ukendio burom yagi henre kai ga jimma menta bon ke brio ki pelong yalade ubule kumbale kini ki laingut kila ong kilong ubule jong ki masi kilong ubule jong kita kilenga kilong ubule jong kata ka jingshong ka shoman tingim don ngimla ban wanshu kane kalong ga jimma kumbala jia haki ju haba kila kentait kanega jingkot mindaru ngiru ngibut teneng ya kan nuksa ip jingim jongi ju ban ya kan nuksa jingim jongu krisa ka jingim jongi larangi kentai shi kentait ya kanega jingkot jongu jisu ngi im haka jimma bangin babe ngin sausi namar ujisu un kentait yangi bad unjit yaki baduna bad un kindi buram yaki Jisu be'it kerko kardo yangi banra kanega jing sautu hangi bangin nam kentait yaga jing kod jame bangin iad rengkat badme bangin shongbam rengkat badme man ga kerlemat enyaro ya utrai Jisu Kris amen tongin plai ka jinget ka jungi nganget hau play upa badon bor baro unong taw ka pening bad ka kindo bad hau Jisu Kris ukun ba marwe jungu utrai jungi yau bala puna men siem Bakhuid yau bala kana ka Maria teisuti ubala shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar pna yavu ula yap la tep yavu ula kiasha ki bayap haga Sngi ka balai ula mi pad ni ki bayap ula kiu shabene kushong shakamon ublay uppa badon bor baro nang da unwan pal ban bishar ikibayim bakibayab nganget how men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingasilo kirikuid haga jimap yakipop haga jimmi pat kadon daga jingim bam chikut amen Laispa putra Shimku trai jing im jong ngai ti lut yala de ame shimbaro kisni jong pangan
ngan trai tang da jing ya me shim ki ne ki ja jong ngan mare ya la bia me to ya duai ko himen ko para baka jingknia janga ba jumpi kalong ka ba pidiang hun ha ublai upa ba don bor ba ro to try pideng jing knyan ki ti jong pi na pata jing ro ram kerteng jumu ke muto yangi pada kapalang buku jumu baro away to ai ba ka nega jingknia ko trai kalong hame ka jing tarwa ka ba kui ba hangi pat kalong ka jing taise ba kui janga jing isne jame da u kresu trai jangim amen utrai undon rengkat bat pim rengkat bat piro to kentiu yala ki donut yikinti yagi shau try tongina ingu ya utrai ublai jangim ka sham hok bat kajay da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai te jangi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka banaingo yame kokendrat kopa ba kuit ko blai badon bor bat bam jikut namar ha ka jingit mela tau yau bendrio but habala pendram yawu katkum ka hok melas ispa yawu daga jingisne lemba utrai jangi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya kaburam jame ki hima ki demmani but ki bor ki kinyo hakama jame kabeneng but ki bor kabeneng but ki sarapim balakarko ki amane renkhat daga jinkomen ni karpadia me to ai bagi sur jangi ki nyaso but ka jangi khatbangi pen bana daga jingero basnge wore Bakhuid, Bakhuid, try, Bakhuid, you blake ipan, bring back better take it down, the kaburam zombie. Why, oh, sana shadrong, why, oh, sana klankut, why, oh, sana you blake. Yaro yutabawan agaganteng utray Neng babirteng idam Nagaburam jombe Wayo sana syajrong Wayo sana klangkut Wayo sana yublay ko himen ko para tongin trang nagabenta ka jinga e ka jingar ko jongu Chris alo jongiru pau blai upa wen kendi buram ingi lempau mensiam bakoi hakne ke lipma ke jing dumo jongi ke jing angno jongi baro kam da me ke jingi mensiam jongi kramba indepia buram neutrai khatba ngi penteli bat pen suda bat pen rit yalade dashisha melong bakoi ko trai katame jong ka jing koi barom namar khatangi karpadia me to pen koi pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umensiam jame kum ka umjer halo jangi bakin kalalong yangi kamet bagasnam jangutrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pdiang yaga jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba aingu yeme ula kdia yavu badula ai halage senran u om to shim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met janga ya ka ba naiti naga bentha jumpi Hagaju kedu kamendala le abam ula shimia ka kuri bada ka baingu biang yeme ula ya ka halage sentran u ong to shimba to dina ka ne pi baro ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga
jangga jutan batemai bat bam chikut. Ya ka bayan pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babun. Naga binda ka jimap iki pop. Talaya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Chris tapen kuit yangi. Tapen kuit yaki men siam ha dim pen kuit. Pen kuit pen kia yaki bapangi bashitam. Ya da yangi nau bamen yaki kalam. Kajimaya jong kajinget. Katasin bangi bam yune upo bangi dina kane kakuri ngipen bena kajing yap jong me kotrai tatadu Namar kata, ngi ki bapin mendah ya ka jingya bad ka jimmi pa jangu. Ngi tarwa hame go trayo pu janga jingim, bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem, namar melanyu yangi ki babit ben ya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas nge varit ngi kar paad me, bangi ki bayo binda hakamet bad ka snamu kris, ngin long ki bala pinyate likawe, da umen siyem Bakhuid. Taken mau ko traya ka balang jamme, kabala priyang hasatala ka parte, but the penjana yaka haka jingit, renkat bado Francis upa Bakhuid jangi, we will bet marvenu bishop jangi, but baur killing do but kirinium. Taken mau lemro yaki himen ke para shinrang but kinte, kibela yoti yada ka bakurman yaka jimmy path, but ya bauro kibela kalat no haka jingis ne jamme, top diang yaki shaga jingsha ka kama jamme. To isne yangi barangi kar paadiyame barengkhat bat kamaria teisati Bakhuid ka kami jangoble u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ke bela pensaba eme pateng la pateng ngilong ki babit ben ya bintale maga jingim bam chikut but bangini ro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hame ublayu pa badan bor haka jingelang kawai jangamen siem Bakhuid barro ka burombat ka jingero junom la junom Amen. Ko himen ko parato ngin duwai ko bau Jisu lahi kayangi naga binta ke jing don kam jangi bara kam dame ka naga binta ka naga jing sautu shapang ka jing khot ka jing wer jango Jisu yangi bara bandon lambadu Kopa jengim, bang bening kalong ka Bakhuid kersteng jume, kanwan ka ima jume, kalong ka mon jume, akin daw kumbaha bening. Toay yung iminda ka jimbam jengi ka bahala kasi, patamap yung ikarengkan jengi, kumbangi rungi map yung belis niyo yangi, padwatilam yung isya ka jimpen shay, and rate applied yung inakabasin niyo. Top light yung ikarpad ko try na gijing siniyo baro, haga jing spoon jame to ai jing suk jing sign haga Sngi jongi kanam bada ka jing arab ka jing isne jame ye light bara bona ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jin jar baro kat bang idang up kemelendi ya ka jing karamen Bakhuid but ka jing wan pa jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ka jume kalong ka ima ka jume ka bor ka buram junom la junom ko try Jesus Christ me bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat paid iki pop jangi henre ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jings born jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingya tale kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha genom la genom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabor renka but pim Renka bat pi. dap ta ka jinge do Kristo ngin yai markeli Kun lang bro jong play me bakit aki pop ka birthday tos yo sen ayangi kun lang bro jong play me bakit aki pop ka birthday Sen ayangi
Hakami ukun lambro jong oble. Hakami bakit na kapop jong kaparte. So kita kipalakot siya ka jing kawai jong ukun lambro. Bukan raga mau sosok pemadrung pokeyeng jonga. Reisong raga ti pengesim jonga kasayai. Kamet bagus nam jong please country na siya ka jing pam jong. Jing im me ai namar jonga but ngang am la ku try glem da terwa my girl jing im sngu Kublai shibun ko pa, kublai shibun ko kun, kublai shibun ko mensiam Bakhuid, nagabindaka, jimbam mensiam kabangilayo pediam minda, lembaga nega Eucharish Bakhuid, hagabangishim menda haganega Eucharish Bakhuid, ngilayo pediang yame ko Jesus haga communion Bakhuid, haga communion mensiam, habangila trang yame, habangila God yame. Mela wan hapo ka donur ka mensiam jogi. Mela wan ban penkadang yangi. Mela wan ban karku yangi. Jisungi aite hame yagi jingang no jogi bara ke jimbang jingshitam jogi. Yagi jimbe jogi bonsin. Yagi jimbam soto jogi. Halor ke nega jingdarwa Bakhuid jame. Ya halor ke nega jingkot ka Bakhuid jame. Ya rab yangi ko Jesu ben sle yangi ko Jesu ben gandang yangi ko Jesu da ka bor jame. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Kotrai Jesus ben Goy ben Gia ki bapang ki bashitam baro ki bashim ben dahagane ka mas Bakhuid ki badon kapadem babon ki jinge ay bakinang yo maria ka borjo me men da hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duai. To ai baka jing tre kam janga bor jame ko trying ikarpad. Kanang klein hapo jangi. Kanamba endala pendimai yangi dagi sakramen bakenja bening en pen kre yangi daga jingai jame ben pediang yakata kaba ki kular.
dau Chris utrai jengim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. blay badon bor badon karku yapi upa badukon badumen sim Bakhuid Amen. ya lisuk ban pen bana ke kubor babha jeng utrai da ka jingim ka jompi Nisango yaw lay. Lai spa arpuar. Nganyai budya mitra Tuya lam yanga Ngayos ngosuri jung me yai kod yanga Wat lada giding pen kyang Kia le persya Nganyai budya mitra Tuya lam yanga Kaburam hauk pa berkun mensim Bakhuid bang lang ba menkom kumjun tawat barabor junam la junam amen. Enyoro yutra Jesus Christ junam la junam amen.